Haka Arpulai trik ukula lingkot araja Arpulai kinong trei jongka Khasi Hills Autonomous District Council kila peloy ke jeki Bandawa yaga area but yaga DA ke bagi day ban yo mentala shisnem. Haka ni kesngi kini kinong trei kila mi shabar ban sange yaga kam jongki. Habaikram OCM ke KHDC Batita Starwell Khan uloong ba kinong trei ki don hok ban mi ban yakhi. Henry don kam ban yaj pat dakalenti ke badai kata ban pintip shuai ki bor pen yaj. Kenang bakin yo ban perkhat halor ke jingdawa jongki. Na kaliang ke jong ula kular ban persyang ban penkloy ban penbiang ke tulop jongki. Ban namar kani ula kerpat ru yaki bakin yaisha shupor. Di kadau ke baningkong hi kalong ba ki kwa ya ke ban yo no ya ke area ba ya ke DA ke jongki. Kumba ke DA kala ada mo kala dehi ban yo. Ba kani ke area kum no kala sakut mentala kumba sisnam. Te hoi kadai ka hok ka jongki ni nakaliang ka isi ngi mong ba kam dei ka hok kadai sya ka hok ba ki dei ro ban yakhi idei hok ro ban yakhi tang batang ka we ka long ba kim shem pen bana lupa la ni kim shem methu lupa yang ba kan don kan ni jing yakhi la ni kam don kan nu ka ultimatum ka ba hakini kisi la dep ban ong ba ngi yakhi no namal ba pim ai kata-kata terai kumanga ong ba kadai ka hok jongki bat ki don hok ro ban yakhi ya kata ngam so tenrei ka akuar pa kalong ba kide ban pentip shwai ngi ga authority bala kumno ngin yo perkhat kan tenre ngim dei bang isu syong keliti kumang laong ba ngim syong perkhat ya ka jing ka jongki nama ke area kam dei tang jongki kadon jongki ex MDC ru tiba la outlet sakut nang ta kadon ke area jongki MDC ru te gini ke area bar khoi ki sakut lut kadau kalong ka baningkong kadau kalong ka jing bom don pisah kajing bom dan pisah pak kadai kadau baka sorkar kam syem pelaj ya ka share ka jongi jong usnem arpuwe jong usnem arpuar arpulai kabangi yo menta kalong ka share jong arpuwe arpuar kabangi dang yo dang men ha ni December last December dia tak kadau ka bu jing bahayang ini langin manit saya ketulop ne ngin manit saya kata ke area dia tak kadau kajing kerpat yang ai ki staff kalong ba lakum numno to yasha sipor ngin persyang ndai kabanga kerpat iki kalong ba tang baya ka tulop pat ngele iban penbiang nau mo no we benai bakim dai bandu tulop bala da kidu tulop pat te kalong jing bakam karau ndai lagi du tai area bakim pat yo kampat dakta te tenrei ka jing kerpat jong ai ki pat kalong ba ngong to yasha sipor